bagi semua your image ni. Diam tu kawan. Ini kata sama ni. Kemudian ini nak kalau dia dan umat. Yang kata Allah. Ini balong kita. Ini bakal ini tak. Ini bukan ini. Ada tujuh. Lah isi betul. Ha. Ya, tu punya ni ulum beruwe. No, ulum no. Ulum kan itu betul. Oh, ini mah kun tiga ni orang tuanya. Kira betul. Nakapor syakapor ngiju yoi berju sakhi ya ke jing sateng jongki kampen roy haki distrik bapher haka jelahi barokawai. Kine ki kampen roy ki ju ai jinkmen bat jinkermen ya ki pat nong shong shnong bat bun haki shnong bat ki raj ki juno senyang keluj mensim ru da ki jaka puta da ki babun bun akar syaki tenat sorkar da ke bakmi lenti ya ki jing mentoy na ki jing wan ra ya kampen roy bapher. Henry donpat hateng ka jingdu jingkermen bat ka jingdu jingshanya namar kini ki kampen roy ki jukut bet tang ha ka jing pli ya mau nongrim lane ki jing tre ki baju sakut tang siteng kawai ka nuksa ka bala pau tengkreng kalong halor ka jing sakut bat sa yingja jong kawai ka residential school ka bala tei ha ka shno mau tari merdon haribhoi district ka bahap apo ka umsning sianar di blok lamang tengka ya kene ka ying school hadu arklur saup khandai lak tengka La sakhi ya ka jing trei jong gane ka school kalong balala ban pendep hadu kumba parapo persen henrei la shu ino yingja klem pentre kamshu kane kala pendiau mensim ya kinong yalam raj bat kinong yalam shnong kumta menta kasngi kumban buddin halor kane ka jing pentre ya kane ka ying school u advisor jong kawai ka sang san perthai na ribhoi district ka sang UDP youth wing uba don kupar sumer Ubadeiru UMDC Barim jong ko umsning constituency ha ka jingidon lang jong presiden ka UDP youth wing uba sumar lang swer kilalej bania kendu ya kinong yalam shnong bat kinong yalam raj bat ban lej juri bru ya ka te ka residential school bat na kalyang jong ba don kupar sumer ula pen pau ya ka jing school lengo halor ka jing sa teng ka ne ka jing trei ya ka te ka school bat ula ongru ba un sa pen bej harangkat kinong yalam shnong bat kinong yalam raj ban lej ya kendu ya ki bor sarkar halor ka ne ka jing pen sa teng ya ka ne ka jing trei ya ka ne ka residential school Nailang segi jong UDP Yudwing mo ngadi advisor jong ka UDP Yudwing ribhai. Tingi iba kani ka school ni hawa jing ro so ka shnong bade ka raj baglano kelut ya ka jaka kumba arpho ekar nam ta residential school bade jong sarkar. Pani community ba jing don residential school kalau ni jimantoi bakrau kam ta me shnong ya ka raj bade ka ribhai district ibar khoi. Tingi penman ba ka jing ino jong ni sarkar kam simla beteng biang man pendep ini ka school kalong jilong bakrau. Antara kendai snem sportsnem sila jendon. Di lada kalong kumni yang thai lada sarkar ka persiang man pan iki jaka nagi pat girat nagi shlong. Kal pelong arti ni ki nong ya ki nong lam shlong ni jo garat nagi hima man ai jaka ka sarkar. Tingi ba kani ka jingle jong sarkar ka pendu mensiam tinga skam ba analiang jong ka sarkar ka lamang kumba ar crore sab kendai lak. Ya kani. Tingi community ba kani ka di pendem. Tingi ya kani ru ngila keren soal posisi ngilai keren rong masnong, ngilai keren ka party meeting, ngilai keren ka yagi rong masnong ru yok sodar, bangin wan kimi jurip ikan ka residential school ke badan hang ni po, silong mau tori, modon. Kani kalau jimatoi bakrau, lada ka kani lada ka urlong kalau jimatoi ka jikerku bakrau, ya kilonging bodok. Nama kani residential school, nam tak kinok ki kena nong kendong. Kani yo lembaka umsning blok. Isim ke blok wise kadang ke arp hotel di school hapo jelah berkoi lama kelia. Tinggi ni dang shen bah hapo paham sim macam senam. Lawan inaugurate bu mau nongrim nam tak school hapo paham sim. Ni po mau ti konsensi po sonidan kumta. Di lada kani ke belum lupa pelak nice nem belum lupa. Kam sim lap I belum seiso. Kapolong arta tiendu ia ka inauguration ke inaugurate hapo paham sim. Kabalas le hapo mau ti konsensi. Kasi kali kanong kaju ka semua kajinglong ke ba kumaja hang ni po motori. Tinggi kwa ba kali kali message ke ba syai so government. Hot ngilang jungi don government ngilong kum ka party ngilong constructive. Constructive mana man yo lalangi ngin approach government. Kali kam kut tang hang ni ban inspection. Ngi suram bakal ti bang ini keren bagasnong bakaraj bat mengi kum ka party ngilek ngin bu appointment dari ka delegation sa sarkar ba kai ka daw pelong sarkar ban
ba mla ban ya chakmat ya kan school kai ka daw ba ka ba mla pun ulong ya kan jing temu bagi paj ba nong sok snong ki community ka daw kani kanom kutang ni ada ngin poi shalu ka pu dong soka klang bagi you a clear picture mangitip ba kani ka wa ka la issue na ka PUD building na chief engineer PUD building office tingi ising laban kami yo mon materials kam tip shu na liang jo chief engineer PUD building ba boleh ba pelong ya ka department makamla ban ya chakmat tinga scam bala dangi ong ba ka sarkar Meghalaya ka penbun ma ki residential school ni kwa ban kali kat no tuli na pling residential school kila function tilana kanila prakna stem kala ya ana kamla ban function kumulong community ba ka integration ka balap hanong po amahti ba kiwegi apa jirang dese ka future jengki ki residential school ni kwa ba kono ba ka sarkar la pulun lagi pokur la pulun ya kan ka infrastructure ya building ni kwa ba kan long function kan ba kibriu hindi ba ngi yo jumentoi tangi kena school le indirectly kilaban mo in terms of employment, in terms of indirect employment mo kan ka school building ngi supek kalaban kata kumba sejarngot kinohi kai kena school te mudur fi sejarngot kinohi kai ki kena school kanot kinohi kai kindone te menta ka basa nga kat kum jingtip na kontraktor kalong ba ka building school ka labiang ladep almost 80% ladep menta ka basa kalong ba lada kan ka function kan ka school kiwan kinohi kai he ka sa kinohi kai lada ki kena school kiwan school hangni he kin sa kena school ka kalong ba menta ka sa kalong ka hostel nam taki kena school ka quarter nam taki nohi kai ki staff kita ki ba ki are elements two elements kidan ba di ban pendep na leng sarkar khang balong fully functional ya kani bangin shemi kani ka school ban motori ba po umsing block bangin shemi ka top priority bangin pressure government bangin wat kanalti kumno bangila ban pendu ulong bagi jing pos niu jong kinong song snong jong ka right modern berkawai right modern ko ba right li snong mo right li snong tingi ba gani right modern ka motori ka ai not so ba Lui mesim, jika kumba arpo akar, kalau jika ba ni hap aji ngero, jika dorbas nong jika rat, magilah lui mesim, man anam ta, man yo ke jingshai, ke jingnang start hasnong jungki. Dia kata kaba kuar request dari yang jonga, bat ngim kuat man kan sibun, ada ingin sabut dia ni kan ni, lembaga jingtai lang bat karat, mo, musodar, bat kesnong, bat ki member kesnong, bat mangi, ngin lech po ngin delegation so government ban ngin pek ke ba ngin sepek ke jubab ya le sarkar ngatrai haba ba ngin lech government ngin se welang piki press media ban ngin yo ban ke jubab na le sarkar kani ka tang ka first steps ke bakum ke party ngiwan ban inspection apo spot dan ngin sepek par ke baja ni man ni wan hang ni kapor rengkat ka kitang ba sinong ki briu jong karat mo ke sordar ni dan lang ni kawai jing mu kalong namar ba ka party UDP youth wing hi ka phai khmat show paj ba namar bangi pe ke jing e jong paj ba bangi kendu te menha kini kisi ngi yo i ya minister jungi lembaga education department iwan ban bu mau long rim ya ki lai south li ki school ka bo ong mane you chairman i advisor jungi ba hapo pam sim bat siapa mau hati ba sajirang ru te henry kawai ka banga kwa ban bu jing kali hni kalong ba kitai li de dang de ban sedang henry kani badan hani madon ni la dep lupa siteng balai ka sarkar kam phai khmat chwa sha kani ka school ka badan kam ka bala dep siteng ka banlong ka jingker khu namata ki babun ki khana school jingni market kum bangai kendu banyak keren bat kirang basnong bat kibriu jong kasnong bat katlu katni kilong kemi long pa ki ong bakani ka school ka de ka weina ka model school ka bala banyak kerengkat kerdan bat ka Pine Mount school bat lada ka long kumta lilei katnu kan long ka jingker khu yingi namar hari bhai district bat lada ngi phai hakom sing constituency barok ka wei kom sing constituency ka residential school ka dang daitang kani ka wei umpadon residential school ka bahia ka babiangkum kani balada kalong kaya bet la ka dep tikani kalong ka jing thmu jongi jong ka party UDP namar pi ngi kum ki baduk basuk ki kimi ki pa menta ka perthai kala ret ba ngimdan chu ka jaka ngimdan chu ka spa ka pho bangidang ai ki khun ba kin ong ki khun rep no mapi kani ka jaka janga lani khun chim kani ka pisa ba pin sedang business ndai ai ka ba kimi ki pa jongi ki la ban ai ngi ka dei tang ka jingnang jing start tangga jinang jing sat kabala ban ayangi te namar kata ngi kwa bakani ka school kan depno bat ngi kwa baka sarkar kan phai khmat sakani bakan le document sim kaba jingitip lem bakin traino yakani pendapno knang baka jingker khu kan long da menta jingi kani ka umsning conference bat khamtam lagi menta gini kinong hangni po modern mo kene ke area bani jan bat namta jingi ka district hi brok koi kata ka de jing thmu jangka party UDP
rupa sedang kena ka kila wan pan jaka nangi kum karaj ba Krishnong mada ka juga por nak liang jungi ngi snow tenat sibun ban yo kum kata ka school na marka dei ka school ka ba ai ki paduk ki ba kerduk te ba dei ka school ka ba ai ji mentoi ba ai jing start ye ki nong kendong te dei na kata ka daw na liang ka sinong ru ka kloi ban ai kene ka jaka man nak liang ka raj ru kala menjur ban kongu ya ka ke baka sinong kala dapai te nakaliang jungi kendiat ban nyatu kolong ba ni sungsi ba kene ka jaka ka sa kut kumne yim tip na ka ka daw te andai ka ka bangi tip kolong ba u kontraktor wong ba kat kajing keren ban manga personal kamut ba wong ba nang sa ha ka ta ka revise estimate te ka revise estimate hadu menta ka so ka ja lane kam don lenti pen jingmi haduk mentang dengi sultanat sibun banakal yang ka youth wing yang ka UDP ke lawan mentang ke step banwan pej lem ya kene ka jaka te ni ai kuble ya kiru bakila ya poilam kene ka singi te nakal yang jongi kum karaj bat ka sinong hi kalong ba ladang iyo dengi ka dei ka jingker khu nak banta jongi baladang imyo ru kat kum ka agreement ke bangi la yete ba kene ka school kedai ke jungi kimla ka sarkar kamla ban kopsor ne ban kam try ke ne ke jaka endre hi kedai hi ke jaka jungi ka snong bat ka right tengi karpat ye pi kum ka UDP youth week ban panikran lam ka sarkar kenang bakan urlong no kene bat lada kam urlong ngin ap sotang kumba katu kene por tengi kum ka snong bat ka right ngin sim no ban panon kam da kasinong bat kara te kumba pide usket tribirim jo kane kasinong to por pila ya soi ka sekolah ni te pila on batai ngi nadu usnem yu lasang mante kane ka residential school Raja Kabar ma Raja Kabar te hadin ba fi ibol has ateng kumne pila ju lej wadin tip tabun sin ngi la ya keren nang ba nama kene ka school kum chu ong no la shimini step to por ba dan soklet mo to shimini step i lang ba jung i la ya keren nang la ya budien hi ter malong kampoi nasional ro tani ya keren ye ju ba yo kajubab kolong ba kinang ya penbet dan kaliang kontraktor keren ya ka revise estimate na kaliang juga office ko nang ya penbet hadu mental la kasakut bing tu to na kaliang jungi ki nong yalam sinong ki badin ila yo ka jiktip na kine ki nong yalam ki mamanchua ba kene ka school kala sedang na du arajar khadar te kum ka sinong ka tu por da ka jing songchit namar ka jingwan kat kene ka school ha ka sinong jungi te da ka jing songchit da ka jing ya majur lang ila kloi ban ai ya kene ka jaka kum ba arpo akar Andre adu mentah la nyau prasnem yim yo I ya ke jing seiso juga te nak liang jungi kum ka sinong ngila don hi ke jing penbet aka eksekutif ba ngin pha ya ka jing ujor lene ka reminder ya ka sorka aka baide ka jing sa teng jong kene ka school te nak liang jong ka sinong ngila don ru ke jing penbet bat ke jing ban pentip ka sorkar ba ka jing don jong kene ka school ka kala long penban ka tem sniu na ka benta ki riusim kabu namar ba ka long kumne te ki briu ki wan di wan bam lane ki wan shongka yang ne te ka long ka jing ma ya ki nong shong shunong ro te kumta ka jing karpat jongi ya ka sorkar lengba jong pi ke youth wing jong ke UDP ba pin sngeu lam ya kane kenang ba kane ka school ya ka ke bangila karmen bangin yo ya ka jing mentoy lengba ke jingwan jong ka kan long ka ba seiso na ka benta ki nong shong shnong kum juru ya ka raji baro ko we tele se la da ka sarkar kam shimini stip ban pendem no kane ka residential school te ke garai ba pin shim kumba la ikrana du sadar Begini nih lambarin maka dia kerja tek sekolah. Tek garai ba simpan. Te karai ka shong kawe kumbala keren dei sordar. Ba lada ngim idak te ngila ban sim tibiang ya ka chnong ban ngila ban perlong ru ya ka school
LP jong ka chinong namar ba ka LP school jong ka chinong kalong ka ba kim ka jaka te kumta ngin perlong na da ka school LP jong ka chinong hang na lada ka sarkar kam shim ya kano kalan ban pendem aka widai bat kan ka school